para bangai bat para lok barok kajing kublaya pi iway pa iway ngenang jan syaka Christmas syaka sngika jong try jongi Jesu Christ mereka Christmas aga nega senam kan long ba kampe ki bapau syaba kinduna kijing penriam kijing penbeng iki yeng kisan iki yeng mani kilenti kisengkien kinduna shibun ki jing khawai ki bangi judon man lang senam ki nomdon nakadaw jogan deka jingpang coronavirus ne segariam ka bet nginom yo namar ka jingduna hakayo ka kot hanre ka bensiam Christmas pan kanang kham shiram ngide ban kan mau baki ki bapau shaba ki bangi pen i shaba kum gajing yat karol Christmas kum gajing khawai Christmas karyam kabet gajing pen iternat iki yeng kesem daki jing shai baru kom kanduna dek mensim Christmas kam day banduna namar ka Christmas ka day Jesu Christ ngirakhe ka sngi kha jong Jesu Christ ngirakhe ya ka sngi kha jong nong pen im jongi Jesu Christ bat kamas jongu kata ka day ka Christmas habang iyo benta haga mas bakuit ngiyo benta haga sngika jong try jongi Jesu Christ habang iyo benta habang iyo pen pediang ya ka yo Christ bakuit haga mas bakuit ngiyo ya ka Christmas kane ko kubor ka bang ikwa ban ai shapi para bangai kat bala boys ki yeng mane boys ki jaka badon kileng do shem benta haga mas bat hangta ngin shem yau Jesu Christ haka mas jong hangta ngin yo ka jingra ke Christmas ka bashisha ka Christmas basuk bakamen nya pi iway ka badap na ka jingker ku jong nong panim jongi Jesu Christ